Longa aingu iu play. Bahagian ngi sengipat ngadon ni kapan. Wanra biang sepi kena kecengi kai. Kaba ngakwa bangan keren na kecengi daipat ke ketin ke jong play. Hot ngala keren sibon bahana gani ke Bible. Hagani ke voice message ke jonga. Penban ngasngu kwa bangan beteng biang ini kecengi kai da kawipat ke rukom. Lani da kawipat ke nongrim jong kecengi kai. Ngalahikai ia ke jing duai ke bakat kum ke ketin ke jing ruai ke bakat kum ke ketin ke jong play ngalahikai ia ke ketin jong play ba kedega nongrim ke scam ngalahikai ba ke ketin ke jong play kedega jing da ngalahikai ru bangi de ban ruai ban money you play kat bakum ke ketin ke jong play te mentag sengi ngakwa ngan hikai ya kawaipat ke jing hikai ke bangan ai kerteng mentag sengi ke jinget ke bakat kum ke ketin ke jong play ke jinget ke bakat kum ke ketin ke jong play ngatarai ladangala ngan pendap ladangamla ngan beteng ikini kawaipat ke jing ke voice message ke banwan. Namar kini ke jing hikai sepang ke jinget ke bakat kum ke ketin ke jong play. Kedai ke bakam jerong le sela banong la ni ke badan kamro. Terkadang ngam ngan syukuran lengkot ngakwa ngan keren katugan ni ki banlong ke jing rap ipi ki bayok sngau. Tang ini pet ye kena ke jinget ke bakat kum ke ketin ke jong play. Fi ngan ong kum ni kum ke jing lamprang ni ke jing hikai. Ke jinget kristan jengi. Lada kam ya day kat kum ke ketin ke jong play. Kan yalam bet ye ki brio. Syaka babakla. Syaka jing maru kalong serius kumangan ong. Kanyalam ki brio syaka jing babi aga bakato. Namar ngala syakri yo play ngala yo i shibon ki brio hangni hagri jingi wat shabar habangi puli ki jing tho bar bangi tip. Baki brio ki don ki ba aga basdang ki biang aga jinge chonki. Rain da ki layat kham slam kham tam le lain da baki yo i ba play ulas dangi ka ban penan kami ki. Ka jinge jonki kekelano da kumway namar baki klamiyang shu haga nongrim jong ketin ke joblay. Don pat ru kumne sngapangan pen ifi arkom ki don ki bayak de ke jinghet kat kum ketin ke joblay bat adien pat ki klamiyang shu ki lek palat ke ketin ke joblay bat kata ka poino syaga babakla. Don pat ru ki ba nget ke ketin ke joblay tang ba ki basyunget ye ketin ke joblay tanga ki kat tugan ni bat ki dang bat ru ye jinget ki bamedai kat kum ke ketin ke joblay let's say ong no ki badang nget ru ye ki weipat ki jinget ki bamdan ke ketin ke joblay kataru ke dei ke wei ka ba khamsnio ka ba ngayo i haga Bible tenga kwa ba ke jingi kai juga ke jingi dei bat ke jinget kadai belong ke pedeng, kadai belong ke katkum ke nongrim juga ketin ke jong play, kadai ke belong balance ke bam tiak siliang lani ke bam duna lani ke bam tam ke belong betik katkum ke jing syai jong ke ketin ke jong play. Ma pigi dan ke brio ke belong extreme ong no ke ketin English. Ki ba palat ke jing snut ho ye ke jing het, ki ba le ke palat ye ke bam day. Tengah kwa ba ngan hikai gani khnang ba kanya dai ki bubun ki sngap ingini ki voice message jong akat bala khnang ba kani ki jing hikai kanya rap piru ba pin snotho ila de bat babila ban wat ban ai shiki wailu ki ba snotonat ban sngap ki ketin ki jong play si ki bam ju page lani ki bam ju subscribe ye kini ki channel ki jingi te hagani ki par ngakwa ngan pen ifi naga Bible gini ke kalimat. Fi wat na do ke por ke jong upol kala dep don lepa gini ke jing bakla jong brio naga jing het.
dengan pudi pikin dia ini ke pol mangala ong ipi banganum nganum kerke ingin ni pet bah ia gani ketin ke jomplay haka shiti ke boh pol utho shau timothy ke beningkong ke lanang ke besau nak dekat ke beningkong uang kumne henry umensim uang shai bahagia ki bakhaduk dan ki ban hap no naga jingat nak takadaw nga sa ong ipi banga kren ni ke jingat ke bakat kum ke ketin ke jomplay kenang ba pindup tip bang ngingi imenta kani ke jingi tho ke jong pol hang ne kadai ke bala jala du ke por jong un rei u kham kren agini ki ya jingi ki bakhatdo uang kin sadan ki brio haki sngi ki bakhatdo uang da ka bor ke jong men sem khoi u men sem khoi u dei u tip lut e ka ban swan tada u yithu lupa ke e ban seja hagini ki sngi ki bakhatdo bakin sadan ki brio ki ban hap no naga jingai habong hap naga jingai kabamut ba u brio u dei u bala don naga jingai ula nget yo Jesus Christ ula nget ke ketin ke jong play ula im da ke jinget henai u hap no na ke jinget balai u hap ke bible ko ong ini ketin sngaba ko ong da ka ba pinsha skor hakim minsim ke be shukar kumno pi pinsha skor ke minsim ke be shukar ka wain ke lenti ke dai da ke jing hikai ki so ong no da ke be kintin ka jing shukar ka ba shirkai tam ye ke brio baki hap no na ke jinget ke dai baki pinsha skor ye ke jing hikai ki ba wan na ke bor jing tum fi ki ba ke jingle mo ka ba ke jingle sab ki brio ke ba kren lam ler ki ba thang saw ki tip lam jo ki kum no na saw to fi ke ni ke jing hikai ka ni rap pi ba pin sngo tho ba pin nang ban bishar ya ke ba piyo da ka ktin ke chom play nak ka daw nga sa kreni ke ni voice message nga ke ktin play nga ya kreni ke ktin play balay na mga yo i ke brio nga ni sngi ba ki klem sngo tho ya ke jinget fi nga kwa ba pin shai ba ya ke ni na mar kini ki jingi kai kidei ki badan ka madu kata ba pin shai ke jingi kai kadei ka wain na ki badan ka mi brio tang ba ka jingi kai la da pim sngo tho ba la da kadei ka bawan na ka bam biang ka ta i ke jinget ba da ba ka ta i ke jinget kan pin hap i pin ke jinget ke badai tangin shipen i fi kan diat ye ke ni ke jing hap ke ni brio ke jinget ba ki pin shash ko ke jingi kai ke jong ki so on個 bible ki ba le khum no ki ba adong ban shongkurim kataga dega banga kwa ba pin snga ba ki ba adong ban shongkurim de pet ba ki ni sngi de dan ki brio ki ba adong ban shongkurim lada kitu ki brio hi ki dan u brio la ni ki dan ka jing thumu bu kin poi shi ka shong kha shong man lada wan manu na din ba kitu ki brio ki la shakri ba you play ki dan ki ba advice ba ki de ban shong samla ba tu ban shakri you play nga kwa nga nong fi khamtam le la da ki adong la ni ki khang sandan nga kwa ba pin pet ba ka ni ka na ga bible ka dei ka ba me dei setia kat kum ka tin ka chom play ka ba ar ki ba hukum ban kindia no na ga jingbam ma ya ki ba play lo thao ban priang ki da ka ba aingo bat da ka ba nget bat ki ba tip ya ga jing shisha na ba ga jing thao play baro kalong ba ba bam dan eru ka ba an kan tait no la da priang ka bat ka ba aingo na malapin khoj ka da ktino play ba da jing do ai pi ngan pen i ka ni khndia ta ni ka por ki ba adong man chong kurim ki ba hikai ban kindia no na gi jing bam pi ka ni ka jing hikai ka bo pol ukuran hang ni la da pin tip ya ga nong rim jo pol kadan ka jingi tung kho ko jong pol ha ga jing shikri jong u hadin ba pol ularung she ga jing sngot kho yo jiskris ulamat e ga jing pin ka ba daw jiskris usngot kho ro ba bleu ai ga gospel jong ga jing ai a ba un ra she ga ni ga balang she ga prtei bro wei man hikai ye ga jing pin ga bang yo ga jing ai te ndaw poishata u yetung kho barabor bat kini ki
ki beriu ki badai ki jiu. Ki babat ia ki jing hiar peteng jong ke tai ke kitab ke berim ke jong Moses. Ki bapenrem ia ki gentle, ki ba begitu ki gentle gemut ki bamlei ki jiu. Ki yok mat ia ke jing penim ke baleng bau Jesus Christ. Kila da kela bomot, kila kela ke jing im jong ki nrei. Ka rukom bam jong ki kelang ka bam ya deket kum ke rukom bam jong ki jiu. Ti kat ba waw supol pat uyo I ba ha ka jing day bat ka jing penim. Ia ki gentle. Hi teng ngi wat ka taru nga syekren berobor ba ngi klem nang pia ia ngi. Sengapa ini? Wat ki bala syekri Islam baro. Ki klem nang ban pia ia ka jing day jong ki jiu bat mangi ki gentle. Ngi klem nang pia ia kata. Ngi shimbet ba ngi day ki Israel. Kan maula da pitap ila dia haki Israel. Pet yo pipoy ila dia ga Chicago be. Namar ki Israel ki Jew ki dan la ka jong ka role ba do play. Kadai ga jat ben rio ko bala kerpang ga ba play legit. Kadai ga jat ben rio ko ba play kwa ban ne shibon ki yang ne ga pertai. Baru play dan ji dai ki ba shabar na ki Jew ka ba David ki gentle. Ti pidibin tip ba u play ula say o Paul way na ki apostle upada kerpang na ki apostle upa ublay uda krensyay baru apostle Paul uda pensyay kenang ba mau uday u apostle syangi ki gentle mday siya ki Jew ngakwa ikata ba pinda clear baha ba pinda sngeltro janay ikata naman pigi jingbam sngeltro ban pia baha yakini ki aka kapenlong iki beriau baki sedang ban kelumar. Tengtang fi ingi apply iki bedai iki jiu hangi iki gentle. Bat ngi penrem iki gentle nda bakimla ban le kumbale ki jiu. Hang ni finyo iba lesila dengan ikai ngene kadai ba jurong hagani ka par lesingan jupen ibi kan what was to Paul da pin pule ba ga Bible haga jinge de bet ki jiu ubat ngene Ukraine ki gentle Ukraine ki jiu nama balai na pipet aga shiti ga jong Paul ki Galatia nda haba kilet ki balang gentle sngaba kalanang ko ba ar Galatia ga khat ba khat we ko habau kefas kamut Petras ulawan sa Antioch ngalayele yu khmat na maula ram namar habam pat poi ki banau Jacob ula jubam lem gi gentle ren la poi maki ula jukendri ano na kabu bat ula khlat no ila di ba ula shepte ngi kita gi banaga niam otcher but kita ki wegi juru kilele arsap kumjo lembat khat ban ring no yo Barnabas ru daga jingle arsap jonki hande ya bangala yo ibe kimya bet kal bakum ga jing shisha jonga gospel ngala ong hau kefa se khmat jonki baro la da meo balang jiu me im gi gentle but kum im gi jiu kum no me pen bor gi gentle ban im ki jiu Pina pulis ni sharom wang ngi ki balang jiu na lagi kenja but ki ba pop na ki gentle singa bahala divide yangi but iki jiu wang penbana bangi tip ba an pen kesan yo beriu di ki jingle ka hukum handai tang de ki jingle how Jesus Christ wat mangiru ngilanget how Jesus Christ kanang ba an pen kesan ngi de ki jingle how Christ but de ki jingle ka hukum na ba de ki jingle ka hukum an pen kesan kenyi ka wega doro kaya ka mga mutban hikayang negaday, mga puli man na ay agatuga siti ka jong Paul ka ba ningkong siyaw Timothy, nakalanang ka ba saw ka ba hikay siya pang ka jinghap no jong kibangin. Nakajinget bagi pensyaskor ka jingikay kiksoy, ka ba ka jingikay ka day ka bagi adong man siyang kurim, ka ba ar ka day ka bagi hukuman kandiya na ka jingbam. Fi na pipet bahang tu Galatia o Paul de ba persya ya ka rukom bam jong o Petras jong Barnabas balay o persya na magide ki Jew o persya bagide ki Jew o Jew umla de ban le como gentle umla de ban bam klumar
Umla setia balik ko balik ki gentle. Ujiu. Henry ndaya day bat ki gentle penyan peni fina ko Bible. U Apostle Paul u ong haganiga lanang ko bakhat sao. La da people in nagad khat ka ba kat no nagad khat ka ba khat nyaw ong namar ka hima jong play kam long ken ka ba ya ba midi. Pinapulingal nang ka ba khat sao pan wong kum no wong namar hagad khat ka ba ar wong namar way bit ban ba mi ki bro haray uway pan ubu ubutlot ubam tangi jor. Meu babama nyo benyu tau bam na meu babama nyo benyu tau bam na maru play pliang yu. Fi de pipet pat abu kureni ge jing thok ba dei shigi gentle. U ongi ki brio bakim dei ban pengsan na ge dei bat ka bam gedi. Pite balai. Namar ha ge jing dei bat ka bam gedi u ong ka himal jom play kam dei ge be bam di. Ka himal jom play ge dei ga hok. Kejing isuk, bat kejing kemana mensi makoi. Kapamut kejing penim ke bangiyo mangi shigi gentle. Kadai kejing penim ke bangiyo da ke bangi sengap hangan wan ra ru igane kapar. Ngiyo yaka da kejing ngay. Ndai da ke bangi laban sumari ke bam, bangi laban sumari ke sengi, da bangi laban sumari ke riam, da bangi laban sumari ki moi ki anj ki jiu. Ngingi kami ada ke bangi laban sumari kita. Fi ahang ta fin susngotro, ya kejing bakla na kejing wat mangiru ki gentle, wat mangi. Ngayo iteng bangingi persyang palaban tapi dia bagi gent bat ki jiu. Tapi kwa long jiu ngani kwa mani thui pi pincha gini kejing kordet pincha gini kejing pinchitam mentah ki jiu ki dana pedang kejing la ki basu ki thama bet malang pona do basdanga do mentah basu shap ni ap ki million balai namar ki dei ki brigo bekerpang ki dei ki bo play ula bo bagin longer role model ya kejing et bat ki dei ki brigo ba u play ula ki agrukom go be pair nangi ki gentle. Taka daun da bo Paul Ukraine gitu ki brio ki behikai shapang ka jing kendia na ka ba mo mtani ai ru ka sang ka bo brio un kensang na marba ang lapan khodi ka da jing duai be ka tien ka jong play na kwa ba pinyo I ang ne ba kadan ka jing bakla jong ki bobon ki brio ki hap na ka jing ki let biang ka hukum ha ka jing dei bat ka bam ka di ka jing dei ki sngi ki ya ha ka jing dei ka riam ka bet ka jing dei bat ki mok ki yen ki brio ki let biang shidien ki len ni ka jing na kwa pin de shai ba kita nama ka jing pen im ka bangiyo mangi ngan pen I fi gani ka jing ka bakumno snaba ka jing pen im na kwa fin de yo ba gani ka jing pen im ka bangiyo mangi snab amo nganda kren ba gani ha gani ka par ka jing pen im ka bangiyo mangi nga kwa igane bakanda rung nga to no chongfi ba ka jing pen im ka bangiyo mangi kam de shoot da ka jing le kam deite da ka jing la, da ka jing le, da ka jing piang, da ka hok jong no. Kam deite da ka bapila ban riam dan buram, kam deite da ka bapila ban tansnyo dan buram, kam deite da ka bapila ban wengi ki makeup, kam deite da ka bapila ban weng no ki siar, kam deiru da ka bapila ya ka bapin kendia na ki rukom bam, kam deiru da ka bapila ban moi ka jing penem ngi klamyo da ka bangi la ban le shibon ki ki babaha, bangi la ban le bahai ki brio, bangi la ban le dan buram ban ang tade bangi le bahai ki kam niam chingi ka jing penem ngi klamyo kum ta Police ya ka shiti ka jong Paul tangan da pule ya ka ne ka ktien ka jong blain na ka shiti ka jong Paul sige Ephesus kala nang ka ba ar ngap ngan pule na du khat ka bening kong ya pi ulapen im dapat ikata ktien ro bo Paul tho ya pi tho ino ya ngi ki gentle uang ya pi ulapen im
Mana upenem Jesus Christ upenem gumno habangila long ki bayap da ke jingring kang bat ki pop haki bangila juyat menno ke bakum ke rukom jong ne pertai kat bakum usiem ke jing senchar ke sun ke jong ke mensiem ken ke betrei menta haki khon jong ke jing bom ko ngo hapreng jong kita mangi barok ngila ju MC sena ke jing kwa ka do jingi da ka bele ke man ke do bat ke jong ke jing bat ke jong ke jing mot bat ngila julang na laga tenrai ki khon jong ke jing bitar kum kita ki wei nre blay bulong ba kenre ki jing snai namar ke jing et ke ba crowd jong uda ke bula et ingi wat man bangi la longi ba yap da ke jing ringkang jingi ula pen emingi lemba du kris da ke jing nget da ke jing ai la pen MP bat ula pen mi ingi lemba u ula pen shongi lemba u ke jaka penenga u kris jisu ba uni open ingi ke tagi ban sawan de ke jing kenre ke jing ai jo ba ke jing les bun shangi hau kris jisu Wiki ni Ukraine shangi ki banget ki balong ki gentle. Wong iki ni kiktin ngap wang. Kumno ga Bible ko omne. Namar daka jing IA lapen MEP. Daka jing et ken. Kataru omna pi kalong ka jing I John Blay. Namar daka jing IA lapen MEP. Mamtip pida skutune ame kita kiktin. Day tang namar ka jing IA ka jong Jesus Christ. Bangigi gentle ngiyo rung shika niga jing penem. Bat yaga niga jing penem ka bangiyo rung shika jing aye. Ngi pudyang ya ka daga jing ay. Mday satya daga jing le. Mday daga jing biang. Mday daga hok jingi. Mday daga jing la kiar bam ngan ong biang sisin. Mday daga bapiklem shongkurim. Yaga jing penem ngiyo day namar ba ngiyo yaga jing aye yaga balambao Jesus Christ. But ngiyo rung shata day daga jingat. But nga nitkhoi pi wang ne sngap wang ka namar daga jing ai lapan MP daga jing ai daga jingat ken ka taru kam day na pi ka day ka jing ai jo blay ka day ka gift jo blay kan mau kam day ka bafi earn kam day ka bafi kamay ka day ka gift ka jing ai sngoba ka jing penem ka day ka jing ai sngoba no blay ka bangiyo igani ka gift daga jingat. But wong kumno wong de ki jingle ken bayo ununuru un yo ban yo ban de ki jingle ken ba ununuru yo ban ngosrong namangilang ki jing tao jo la pelong au Chris Jisu ye ki jingle ba ba ki bo blay ulala kre lupa bangin yo ya hu kene ki ktien fi kene ki ktien ga jisha ga bu kraw bo blay open emingi ki gentle nga kwa fin de bat bay ga tin open emingi ki gentle day tang daga jinget ka bangi rong shagani ki jingay ka bangi nget bet daga donot bo jisu la yap la ga dingfna bat ngi plashna ga ta bo jisu blay lo pen mi pali una ga yap pakumta ngi yo yakane ka jingpanem hadu kat no blay open suk ingi mangin yo yakane ka jingpanem Tagadaw pipuli stiji ginang rom gul nang besan. Kasaong igini kikten tangan da puli fi gini gul nang besan kabaong kumne. Singap wang dekhal benengkong namar kata balapen kesan ningi daga jingat. Kemau lapen kesan ni pi nga day tang namar bangidan ke jingat. Namar kata balapen kesan ningi daga jingat. Ngidan ke jingi suk bado blay daw try jingi Jesus Christ. Da uru ngiyo ya ke jing lamprang daga daga jinget shapok daga jing ayay haga bangi yang. But ngi smoke men aga chinker men ya ke buram chong play. Fi ide nak te daw nga yai keren si yai keren ni. Malay nga smoke man ong kadan ke jing smoke ya ke bakraw. Wat apdeng ke jing
yo I jonga agini gerigi chengi. Badan tangkan diat ki priu ki besngaut ho yagini ke chingai kabang iyo ching penem. Tangkan diat. Kamboni ngidang persanghi ban yo ige jing penem da kabang ila ban le hok ban ma ban imbet. Ngakwang anong ifi gini par kata kamuan nengkong. Kajing imbet, kajing la ban imhok, kajing la ban yat bet, ban bame kajing bam ke betay, ban syakri bahayo blay, ban le bahayo ki beduk ki bejinjar, ban im kajing im ke bapenan buram yo blay kini ke pertay, kawan baar namar blay, kabanengkong kadai, lada piklem yo kajing penem kita kim mentoy. But kajing penem piklem yo de kita yo de tang de kajing het. Kabasiso sidur baru Jesus Christ. Fi ngayo I hadu menta bagi beliau wat adien bagi layo ika jing penem. Ki klet pat bagi yo ika daga jing et bat badai tang daga jing ai bagi laban le iki. Ki persang biang ban rung biang sigi jing le jangka hukum. Persang ban penrem biang iki beliau. Persang ban kondem biang iki betulat ki beli. Persamaan keren bet ye briu ki badan pedang ke jing im ke badang ye khundang ye saat bagi persang bet ban nyanding iki ki belibat ngayo iba haga Bible ke klemi kai kum ta ini what Apostle Paul da pin puli haga Bible u klemi kai kum ta lesela da ngashupani fi kendiat na Bible pihak ban kham sngot ho wang kum ne haga nang go baksan ka bakhatsan jong ke siti sigi nang rom pite wang no mangi ki bakhlan ide ban yaisha ye kita ki jingklat jong ki bom khlan bat banam pen sngo ba tangela dehi mateng teng fin da vila shakri blay piklat no ila di kum no bilong man chwa dan ki priu ki bela di ki klem bakla ki ya jing em ki babet ki yo jing penem makim de snot ho ki priu ki pli ki bangop apreng ki jing le bobon ki be excited ki bakwa ban yo ki jing penem makim la ban ta daw kim trep ha show play na maki perkhat bet kum bakalong yang ngaru mencangam trek la ka bomot na yang wat aga jing seng nga ong yo nong kren nga ong sngoba nai khat kala bomot yang Haduka tanga pensange wale ke jing seng anot banong nai khot chu inga. Namar nga perkhat da ka wege jing man nga perkhat ba kumnungan kelar ba mot ang ne jing seng. Namang amla setiaban em ke jing em kumba em gini giwai. Bat kala jan pen poy nga si dujok kata ke jing seng to namang ngayo I bakalong kumta. Bahikai kumta I gibriyo. Ngayo I laga jang ke jing tlot ngayo I ke jing lang riu pertay janga. Iet you try si pa kadot duot nga sliang ban shikri yo blay nga kwa mga num im kumtun ringam la nga kwa nga niyo ka jing im ka ba nga tip yo blay ring nga klem la nga yang nga jing sang ngong sngobahan nai khot kala much naman ngam la nga da ong ruwi gani ktin ngong larangan kala mut ang ni nga tang sumi intay bar Kajing penshoy gabon ngam la banyale persya kajing penshoy. Nga perkhat da kekli jonga bagata kadai nama balay ngayo I gibriyo bagi sedang manhikai yang bagajing penim ngayo de kajing le. Bangadang le kumta bapidang le kumta te pimpat yo jing penim ngayo I bagata kalong ka palat yang Andai ngam la mudur bagawai gisngi ngasyam yo try. Piti buat pangakran ang nga chaumat. Na mga siyam yung try, hagapor ka ba, nga tulot tama ka dyan. Hagapor ba nga bakla tam. Nga siyam yung Jesus Christ, day tanggaway kaktiyan. Pahuang ladam dan siyo, bala panirap imem, dan siyo ba iit imem. Nangadang iit imem. Piti piklam yung jing panim, namar bapi la piyo jimpenem namar ba bleu iet fi pimyo jimpenem daga bapi la ban kiar shibon rai piyo jimpenem daga bapi sngoto ega dor jong jing e jong play
kabau syak na kabenta jofi. Day na magtagadaw ngayang ni ban kren sipi. Ngayon lekat bala bang anong penram mi gibriyo. Mga tip ublayo isi ka pop. Rew iit yung nang pop. Udawan ban hiyap ban syak na kabenta jangi. Teng-teng nang ilakla ka bumat nang ilasngaw klan. Ngi kren korbet yung gibriyo. Ngi ay da ka ba bat teng-teng ka poy ka por ka ba yung gibriyo. Naibu ka lengkor ka ba kaya ay gibriyo. Mau jisu la ay ka lengkor ka ba sting. Ngakwapin sngaw to bahay ka nagajinget. Ngin siya pet biyang haga voice message ngan kam kren bahay ka ni. Taman tayo singi nget pila siyay. Bayi ka jing penim ngi klem yo da ka jing le. Ngi yo day tang da ka jing et ka bao Chris Jisu. Tang ini tuay. Ku try da ka download ka bas ngaw email play. Ngi yang hang ni. Try nga ngaw a play ba masya na ka benta ki pop ka changi. Mapanya mingi ki priyo ki bom long, ki bom la, ki bom biang, ki betulot. Ki balaya persya. Mawanwat, bada banginget, may try me panim. May tao tamay. Maay boring ibangilaban im ka jing im ka job ka babay. Retry wat habdian bangilayo ka jing panim. Try ngidang dan shibun ka jing ila. Panbana blanginget ka jing ay ka jame ka kraw. Pan pala ingi bangin job kaway din kaway. Try nga nget ablay, irap igni gibrigo besngap. Bada ka jing it ka jame nga tuay. Kini o siya may ka jing panim. Kabasisya kabatang da ka jing it. Hagakateng ka nung chisung ituay. Amen. Kublayan ka kuifi, kublay sipon.